Ngarap na kasi sungungo yung blank sa sin pa ni kapor ka ba mantay ka ba ngayon pa ni kalat iya ka ba nga niya kren bat pi ling ba ka ni kubor ka ni kasngi ngayon try ba nagasngi si kasngi nakapor utray ko kuplat ka chim ka jangi badeng ta nga kwa ba ublay unang garku si shu yafi unang pensay bor si shu yafi unang pensle si shu yafi daga bor ba daw mensim ba ko jang okay hani kapor na pring jong fi ki ba mat jinge aga jingim but people shang ban ya kunhi yang nega jinge people shang ban pen bet yang nega jinge people shang ban lei nega jinge henry ikumba nang jur ikumba nang kawang pen ban kata ga jinge ya ga jingim ga jongfi pada bang akran ni kene akan mau si sin ba kaladon ka wi kapor ka ba upol mo la pipuli kita no apnre nyau terter ki kam ki apostol anu lo arpo prangi I ya ka mission ga jong Paul ya ka ba utmu ban le ya kendo ya u kaisar sharom but aktin ga jong blake ya thu ingi ba kat ba la nang jan ban poi sha daga jaka ki wan ki jing le u Paul kumu ta u koidi ha ga daga ling ho I bagala dan si sha ga daga jing eksat Bagalawan ke eryong ka bajur kalawan si siya kataga jingpin ki bagi tagi badan kataga ling kila shifting shika day bal kila presyang ban pen kon ni kataga ling kila presyang ban pelat kataga ling na kataga jingam bat na kataga jingpin jot kila presyang ban lehi daga bor ke jongki bat kila ya bread lut ya tiar gitar na kataga ling tigi mam ki di tigi tiar ki mata baru kila bread lut siya tigi Henry wat la kataro kila persyang lut kila ai lut ya kata ka babatam kila le ka babatam kila sailut ka bor ka but jungki baro ya ka bakin ya dai kata ka ling na kata ka jingam na kata ka jingpra Henry hado ka bakadu kat banang le kat tanang jor kat banang le kat takanang but haga bakadu do kile kumno ki pendekut no tiki ya ki boita bat kila ong ay ba kanika liang kan poy kat sabaga poy tagadi kata ba onda glale e kata kanika liang langit da kata gal air nomar kim la ban yele persya kata ka air yong bakil ailat la ka ailat kat ba kata gal air ka be syaka ba kata gal air ka be yong kamat poy kat sabab poy tading ta ba kata gal liang ka poy syaka jing pat liang sendan tengku itu ki mau kapat kata gal liang pada balapat kata gal liang kila ya jingi nang ta bat kila ya poi penban siya kata ka daulan nong melita bat ngakwa ban kan ni kene ka daw kalong babun sin ngi persyang ban pen kun ni ka jingim ka jongi lane ban pen kun ni ka jingim juki kon lane ya ki kam ki jing trai ki jongi ya ki jingle ka jongi ban ngim pen kun jubor ban penwan kat kum ka jing kwa ka jongi ban penwan kat kum kata ka jing angnut ka jongi Rating teng kalong kumta kumba kalong kata kaling kila persyang daga bor ke jongki ban penbet kata kaling ban penyat kata kaling sya kata jeka ka bagi kwa kimla bat hado ka bakat do ki pendekut na sundan ki yong baik kat sebab pai tagade kata ko abanong ifi kene kesngi ban persyang ban yale hi kata ki eryong aga jingim ke jongpi wanom persyang ban penkon ne ban control ya kata kaling ka jingim ke jongfi ne ban control ya ki kon ban control ya kata situation ban control ya la deal ne ban persyang te ban le ban pelaj yem ya la de nga kwa banong ifi kene kesngi let loose pelaj luot ya la de ai bu try un tip no ya kata ka jingim ke jongfi ai bu try un tip no ki kon jubi la da ki ya lingkar ki la ya kulmar kene ke jingim kila ya poi siya kata kalenti ka bala itriam siya iko bakin ngam no akin ngop no hagan nega jig sneer jong nega pertanyaan ko abano ifi kat pa persyang am kinang jot kat pa na persyang iko bakin ngam kada ya pi mentaban ot no itagi ksai gi bate ya kata gi boita badeng ta ay bakan poi kat siya ba poi bagi kon jo fi am kinam poi siya ka basnew ki kon jong pi kin poi bet siya ka baday lada pi ong try metip mame ay bakin poi siya ka man ga jong me ay bakin poi siya ka daga jing tumu ga jong me but kung bakalong nga galing ga jong Paul kada kendo mau siyang kada prabi pom na supait i kung bakalong si siya ka jing do nong i siya yung baka long ka jing do si siya kita Henry lada kamdan ka taga eryong lada kim pelat ka taga liang kanam yatong ko ito mau bat kanam pragom ta kinumpoy ru siya ka taga dolan nong melita kinumpoy Henry ka jing tumu ka jong blay ka lang ban poy ki siya melita
ba anda ba kila otno ita ki eki bro kila let loose ani kila pelat ya kata kaling bakan let siya bakal air gabe tading ta ka poi siya kata kadol nong melita but haga dol nong melita kalong penban ka jingker ku ya kita ki nong sang sinong jang kata ka sinong ka an play ni ka pormo naka kam ki apostol nga krendo mene kam ki apostol kini kila nong baru perangi ihang ni kini khot ba nyaw ka ongom ni dihajan kata ka jaka kila don ki kindo ki jong rang ba kata ka kadol nong ka bakerteng Publius uni ula pediang yangi ba ulo sumar bah yangi lais ngi da ka balik buram kala jaru ba ukpa jong Publius ula pang kisho bat kasuat how ba upol ula litrung bat haba ula duai ba ula bu ikikti hau ula penkia yau onda ula le ikani kita ki weiru ki baladon ka jingpang hakata ka dolnong kiliawan hau bat lapen kia yaki ki ba layale buram ru yangi da shibon ki jing ai buram te habangi laya pen mitno kilaya bu hakilingi kita ki ek bangidon kam tading ta kajing tumo ko jong blay kalang ban poi bi upol sa kanega dawlen nong ba karteng kam melita badang ta kita ki dawlen nong ki ba karteng ga jong Publius badeng ta ba Publius ba to paru kila i ka buram ga jong blay habalapin kia ka jingpang ki shop ka jingpang mo ga jong to pa badeng ta ba ndai tang ma u yo kia kata ka sinong yo jing kruba ki wei kila yawan lang siya kata ka jaka ka ba upol dan ang ngay upolo yo ban yalap ka gospel ka jaka bat kila yo i ka por ki jong blay anda kila mi nang ta no haga por ba kiwan na titli sudah no ni ai anda ka por ba ki mi nang ta ki mi rengkat bagi jingker ku bat ka jing pendon buram ya ka ba ka ni ka sinong kada pendon buram ya upol ba kita kinong buat ki jong bagi ni kinong buat kia yo lang ka buram na marmo dan upol tagad kita ka ba nong ifika ni ka sngi ka menta kajing im ke jong PM kan poi bet siya ka ba dan buram tadi daw num kslai ka ro ka jing im jong pi wanum kslai ya ka yeng ka sem ka try ka kta ka koi ka khia kadai ya PM tang ban shu plai luit bi la di ontra ya lam me kat siba memon be amen sima koi kal air jome kan ra nga kat siba me ra nga long be balak loy boy abu ra amen sima koi tang ka poi bi shi jaka ki ba ki poi shi jaka ki ba ima ki bi shel kai ki bi trim Ray mlele kata ka jaka ban kan long be ka jaka jong jingker ku kala air ka jong blay kan be siya ka jaka ka baday wala da i kumba ka ishar kai yo isha kumba ka do jinkerman and ray kala air ka jong blay kan be siya ka jaka ka blay mon but pin long jingker ku p1 titally pim donay pi mi na kata ka jaka pin mi kum utaw breo ani pin mi kum kata ka breo kabala kerku sisa dautra bala penon burom sisa dautra ya ka jikim ka jong fi ona ka mau ni ka por mentaro ka kami ka jong Moses ba pa jong Moses ka digi barrio blay pa Moses blay lebi ba ka kami ka digi kon jong lebi ba onda habala kayo Moses hagado ka por ka don ka order bala pas daw ni usim paro magada ka long man peniap ita ki klong ki ba arsnem siya po but agad pori lakharu ya Moses balakhayo Moses kam deha ka por ka basuk lakhayo Moses kam deha ka por ka babyang na dong sedong reha ka por ka ba ka por ka ba jinjar palat ngamte balay bo blay pen khayo Moses ka por ka ba kum ka taru rega jing tumo ka jong blake along be ka babaha but kay ka ba jahang ni ngi na ka tin ka jong blake tip rega ta ya ka bangili sngo na ka por siya ka por bagalong ba mla shu ban buri ya Moses nda hawla dap lay benai ding ta ka kmi klasnay ta ka syang apen thia ite Moses ite klung ha ka ta ka syang bal ka plat la ka plat ya ka ta ka syang ha ka duryo ani ha ka ta ka wa Nile but kamdi ka basuk pi baga kmi kan shu bret kum tal ni bakan shu pentuit la ka pentuit kum tai ka ta ka syang henry kalale ya kata kalale kata namar la kabu hayeng Moses unsayap la bu hayeng ne Moses at kinabet ba unom sa taday na kanika kami kala pelat la ka pelat no nagakti jong ka ya ka ba kan snay ta ka siyang man pelat sunan haga ta ka wa Nile pois aim tip
Tama kala pelai la pelai ngangai kala duai ngangai ka yeng kala duai bat kala snai ta ka sang kala pentia ang ta bangai la tap ta ka sang pala pelai ya kata ka sang ha kata ka wa nail bat poi sei wa kata ka sang ka poi pen ban syaga jaka sum syaga ta ka jaka bagi jusum kita ki konsim bat ka poi syaga ta ka konsim ka jong uparo perkat vi ublei alam mi ta sang ban poi syaga jaka sum jong ka kon uparo kata kalau ke pela bah teh. Kata ke dia jing sisa balada pi bat sa ini kun jong fi haga khti ke jong fi. Ka perthai ka long thik kum ka perthai ka jong uparo. Ya ka uparo kum ksut. Kwa bai penyap ki kun. Man penjat ki kun ki jong. Balai ma pi ka kemen ne balai ma pi kum pa bai chu pelat bet. Pelat no nai bat chu ka khti jong fi. Pelat no pentia ki kun jong fi kata ka shang ka kran ni ya ka pres jong ble ka jing duai top kata ka shang ka jing duai badeng ta habai kon jong pi la ka de ka kentai na de du shin ram la da pila duai na ka benta jong ki am la da ki dana kata ka shang am na kwa banong fi pelai la ka pelai kinom poi sha ka basniu kinom poi sha ka bajat kinom poi sha ka jaka ka ba e repin ban kin poi sha ka jaka jong jingker ko ba ka babal ka kran ni kata mo wat unong shun ukalalong we uparlok te ni iba ka kon jong paro kala dai ban isi jing sha yo tai khlung hebrew ya tai khlung moses la dai ban isi la dai pen ngam sunan ta pen nyap sunan ta khlung em kam shim la long kom ta ublei pen kalai ka dok not jong ka kon sem hadu ba ka da iskun yi tai khlung hadu ba ka da kwa ban rino sunan yi tai khlung bat ka da khot sunan ya ka da ka nongri mdai da ka ek elu mo ri da ka khamis sunan Kamu ka poi sitangi tip ka story ba abor bala pentuit ya kata kesyang kan ka Miriam ka menjong Moses ka pet na root sai kita kesyang ka poi sai kita kesyang ka lek pandala poi hang ta ka Miriam ka batrwaro ya kan ka konsim pidon kam nongri ka ho ngadan kam tadi ta ka ngadan nongri pagum ta ka Miriam ka likot ka kemil jong banri ni para jong ka Moses bading ta ka yo da ka tulop ban padan kami hang ni ka pertai ka bari le jong kon bayo ka jong ka tulop ka de ka kami Moses ka bala kai no Moses ka por ge jing e pan Moses ka long jingker khu ya ka kami ula long jingker khu ya ka ying ula long sha ka jingker khu ya ka jai ben ru Israel den ta ko abnong fi ka pertai ka bangi em kam nan ji per em ka long bi kum ka pertai ka jong paro den ta wan ba sai kon jong fi IT den ta fi kai ki kon de ban pengentang ni kon ban IT ki sha utrai IT kon rit ki jong fi sha utrai on try chim ni ngam kwa try bangan le start in la di ka e bangala ngan le rei kata ka bangam la shu ngan IT bi sha me go try nganom la ban control ki kon ki jong an try nga IT sha me ba shwa bagan dei ka kon jong an shwa bu undei kon jong try ong ki ta try ni kon ni ka kon ka di jong me ba sin fi le om ta am PDE be ka buram ki jong try tading ta ko abang fi ni ka sngi kon jong pin poi bi shka ba kon jong pin poi bi shka ta ka jaka jong jingker khu om dan bala ban kni kan that na ka e bo ble la de plan lupa na ka banta jong pi nam ta ki kon ki kti ki jong fi and why ni ka por nam ta jong pi ni mang ngai try kan khu fi kom Moses upoi shka kti jaga kon sim kom ba ka ling ke jong u Paul ba kita ki koidi ka upoi shamelita bat nang taru upol usapoi shidu sharo na ko abanong fi kai ka ba utrau tmu dan mano balaan persange ngin duai ne ka por ka menta kadang ko abanong fi wanum control hi ki jing le IT berat bat pelat luit no sha utra ngin duai ne ka por menta try ne ka por nga aingo e me ko pa ba ngayo ban yakren ba ni kon jome leng ba ni kitien ka ba khoi ki jome ka kitien ka ba em ka kitien ka ba aimen sim ka kitien ka ba hikai ngi ko try gidon ki me ki pa ka ne ka singi ki ba kwa ban control ngi ki kon ki jonki kila kruslai ru adu kata-kata I ko bakim la sya ban control ngangai ko try no mdag sini kmi pakin pelat no ngi kon sya me ablay ko maka kmi ko pa Moses kila pelat yang Moses ta ka syang o ngangai kini ki kon sya me kin pelat ru haga jing duai kin pelat sya ka khti sya me ablay ba ngangai ni ki kon jong pi kong kon pi ba kin poi be sya ka khti ka badai kin poi be sya ka jaga jaka ban long jingker khu ba ngadwai ngadaker khu ada nget ini I ka kamba ka jong blai la fi IT fi ni I be ka kamba ka jong blai kombo Paul ba kata ka ling
siya kala poi siya kata dalun ng melita magangait kon jampi kin poi siya kata jaka ya ka ba blay lapan kre kin poi siya kata jaka ka ba internet ka jaka ka ban long jingker ko kan yaki adwai ka ko ifi pang pa jo na ibo ka jing dwai na ka shana ka jing dwai on do man sim ha ka jing le jing jo fi polite bi show try rat kam ha kum no bon le ya kata ka jing jo fi ha ka teng jisu na dwai ka ko amen try na ka ko ifi in sa siya miyang wasay kasni God bless you, bon.